para mentan batai pi sepang korkom aibam yaki seniak. Kumno bangi day ban pengkiu korkom aibam ne penbun haman laki tayo lan ne ki benai. Kumno bangi pengkriak ne we jembam sahuwe jembam. De ngan pertai atak kendiat sepang kani jembam neu jembam bangala ada pos sakini sengi belada. Kembang tu video ada petai boong bangam pates yuni jumbam ke kada walong pates balong ba hani jumbam ni haka jaka jonga khamsito menjo yuni ki raw material kebelukong de u skop kau haka jaka jonga khamjenjar menjo di bening yo i baro pada kembang tu video kalau ong ba umlong de ko at pada de u isola ni por adap izolah ni por pada ngadon hapo farm tembang ngasap penjulon haki jingri badan po farm hi de takadau skala do no ini izolah te kebalai pada di kipasor ngene kijur ru nga seni khamduna kinong rap jur te ladang kam jur nga hablet samba syaka market le dah balik cha market kalau ka abjima pa jaga security jong ka farm ngene ka kadang jutut lai ka farm pat nama kimar wana yo ngim dei ban pendrung po ka po farm te de takada wang samla ngamla bele i pentas yuni jumbam te basau pada di yuni u pasor ngadan hapo keper ngadan keper pada kham bampo dengan marban hapot hamar hapnot wet bahai tu pasor mending su ai rowe tu de takadau ba kan bampor mangi la khambun kan bampor ban penlubat iu des kawai ru ba la ban share ne ya peni sapi sapang tu jumbam long ba don ka protein takadau nga pen share sapi bat sakawai ru nga ada research u la ada puli bahas kabede sapang ju ngai kisniang ki biang ha takadau nga share sapi nemar ha tu jumbam ki bun baki nogrep ki la don ba de takadau nga skala ban pensngo sapi de akabai dei bat kilometer pin pindai ban kuslai pinjo kilometer pidai banyetrai lang begitu na tu jaka be pithiet dia ki jembam ke be pi minta pi pawn ra ki maki hi kin pinwan ra pinwan hi hei hoi kitu ki ba kwa ban don kata ka jing wat julliu ne wat jiktip wa sapang ki jembam pila wan kundu ndai bamla te ngam nang banong pila bansu ya kontak begitu kiba nene paundra ya gitu kiba supply bam pi kiba bu dukan bandi ki jembam pan ki kinwara lene pila ban share nombor jonga haki bakin ya kontak engar dengan la on penjo eu tu ki room material te sawe ru ba hafam jonga kidon hadu lai teli ki formula ki bangala de test kita kilong bala success kilong bala de pass te sakawai ru ba pila ni kini post bangala post po YouTube kini channel jonga hi kini gidong kili seniang kula adaptas kita jumbam nakai kadau bang sekolah pi ban pi pensgo sepang kom sena jumbam step by step na sedang saya nomberit na sedang saya jumbam bakham donador undi man ai direct bahaya dan ai direct bahaya marka abjuma ba iga jinglut jing sep jongi khamtam ya kayo gi kinong rep kumdan pokti jongi kat kum ka demand jong ka ke market dan ka kum demand gitu ki breu penjat ke yo hat ngi kalik kamar na ka farm ngi te banlait na kata ta daw ngai le banu jumbam bis phang di jumbam le step by step sedang saya beri dan pois bahe pat kidan ke bahe ru ka kum ai ba snai ke jumbam bahe ru kanur kom pidi menai ngasa bertai kata ndai bang su ai bedu jumbam ram te ka be dai phang soket sep fit pada hamtahi ngai khle ngai be de basnahi ngai bakham donador baju tu bahai barem dor kalau ngap jema pa ngi mar bale ngi long ba khalai nusip ma ada dingi ai barem ma kanur kom long ba bais ngi kesniang bakha ngim tip ba kan kesniang kan kha no tili ko som be kan nusip dong phi dadangi ai barem na kha khndet kum kalong jing du nong ngi te skawai ru ba da pi tu ba barem te kalong kumban ka jingdu nong wa jinglut ka bai bam kalut sibun rei kun sniang pada tang khendiat te ladu
Di takadaw nga yele bersna step by step ngan batai phi phang bai de ban khle chumbam te kai ka long bakadaw bangan focus hal ni ngan bangan pen lijmut ha phang ni chumbam nambar ngi la dep sem ni kan ga kom jing long yang ka kini chumbam ki dong yo ki ba long re di miet de takadaw ngi pule be kan ni dan katukani ru ki boong ba slam ke video ka slam namar ngi por ba ngahi por bang dang pule na dang training phang ban khle chumbam ka bang por hadu nyo prakantal ngi hap song meeting gamba ka video conference tu online among tu ngi hap snap ha ngi hap song thu ha ndai ba su mi tang ha su snap la ne mi la ne ni hap rung ha ban persong nang rem ha bat dem su ngi be do den takadaw banga poi biak manta ban thu spang kane sakawai ru saphang uni jumbam ba uni jumbam umdei ban khle lupa nade ban pedam ka batu bok pedam kalong persniu nomar ka pensmai ka pham persnia pensmai ka jaka putaro den takadaw ba uni jumbam umdei ban phin khle lupa ne phin kat kom ka jing to kam jung phi nong kam ka snyang ja ka po farm jung phi ki snyang ki don kumba chho to li gen bam kan no gen bam si 100 kilo lan la kilo pila man khle kat ka to hi phi chu di bat be ni ki tu nombor ne phin into be ki tu nombor mut pila mi be kan ni snyang kan ni ka jing bam ni ki snyang no kam ka tai phi khle tu hap khle kan ni khniat ndai phin khle pa la da khle pa ka long ba kat sma no da sma pa de ka am chun thut phi uni jumbam ndai ban phin phila ban ai khle lang kom le ne phin ai da khiang ru ka bahai tang ba ngan kuntu phi da long bala ai khiang bai ai the be po madan te kom phi de no gidan ka tu ne ginong rab ki ma pan biang bhai ka lan pai ne connection jongi thumi ke do de phila ban the ya ko de the extra po ka sngoi ye jumbam ai da khiang bai namar ba kai ka daw bang skala nong phi ba ha ba ai khiang ki bam skpo de la bam skpo jumbam ni jumbam khiang de ha ba di de prinsip skpo kai penat skpo den ta ka daw ba de long bala ai le ban ai khiang kadan ke jing pher ba ai khiang ba ka ba ji ba te yakitu financial pa de juba ki snyang la de test phang kan ru ye ki snyang ban ong ban pun klen ne ni la pat ban ai daw ba khle lang ba ko na ba ke num lut bam por than ban plate por than ska phang li di ha ki pai te ngi ai pa de ki khle pa ba ko te kham tung kloy ki ban ki grot mar ki bam por so ban le di ne le ki ni ha ki pai te nam no puslam sho yang le batai phang kan ni kum no ngi dei ban ai jing bam ne tiu ya ke rokom ai bam ki snya te matan pni phi kar kom ai bam ki rokom ai bam ba malak sngi ya ki snyang da ki teo kha la ni ka jing khia phila ban i ne kan ni rokom ka jing long ne ka jing trei kam ki teo no du sngi ba kha ka jing khia ka met ka jing kiu ka jing khia ba malak sngi ha ba phila de ai bam ye ki snyang kamut ka wan kat ni ka yin tat ba ki wan ka jing khia kat ne te ka jing ai te kan ni ka jing ai jing bam ha ka sngi ai bam arsin te kamut ki ni nombor ngi hab di baj arbanta te kan sani I ka ba mi tu nombor pa de ngi de kan ai ki snyang te hani phila ban I ki de ki don lai tli jong starter grower finisher bat jung software kan batai lang bat jung location ro in batai lang kan diat nomor kan ni kan lei lang ya boro hi nalor mi ngam juk pen kam hi ki formula la ki feeding schedule le kan kom ai bam ki sniang tang ni ngasat pen kam regular ne pen kam man ko puat te mentang batai we tang jung ki starter te ka bawa bahasa din pada phila ban ban khen hi chu pen I nuk sai phi tang ka de ko ba de jong ki starter te ka ki jong ba de jong grower jong ki finisher pada phila ban khen hi la ne ban pe hi ka rokom ban te ka chu explain khen det ko ba de phang ka rokom ai ma
te phila bani hani ka ban nongkong option ka pni da ka ba sau to yo ka ba al ka di jingkhia nyu kilo ka balai haba pi bam tu ka kiu ka jingkhia jing sniang ka poi ha ka aspa si program te ka pi bam pada pi lai spa san program ngani phila chapang bade jung ngani phila ban divide by lai ru lyang biang gidan ba kham balai por phila ban ai lai sin singi ru divide da kitu ki nomor waki kham ngi ba da dai lai sin singi ru kadan ka jing pher ki jingri te ka lada ngi divide a pada kami no si spa new pesan gram te tai phi ba ne phi ne ba hane ngi ai jumbam ha ke singi si lai spa san pho rei ka jing kiu ka jing khia pa de ka de tang aspa si pho kumbang la ong phi ba jumbam mi sniang de libe lamba ki protein tang ki protein ka le si ka met jing sniang ta ka daw ka khia ka met ei ki wei ka long vis no te kom fiber ki long vis te ina try pilai sang thu hi te apni second away ba kan sa ba ngi de ban tiep bahas phang kan ne ban de ban su ai kumar ki chingbam phin i han ba kidan artli ki option pi ko bai ko ba kumdu ka ba de phang ki tayo ba sao ka jingkhia ba de sun tat ba de nyu kilo ma te hanur kom makini kidan kising ya pher artli kom ya ki kismbai ngasem ba kismbai ki bade pure baki f1 nisem ngide ban ai kini kimbam ya ki habot kon kum kaner kom ai lamba di kita yo re ya kisnyang ki bam tikina shu ki ja yu lane ki balong la cross ya khle iktu ngi habot be da kilo pada kat padan ka kilo ngim pala ban pat kilo ka kilo ngim pala ban pen kilo yo jembam namar ba sephang kani hanur kom ka jinglong sephang ka crossing mane ka kom jinglong jing sampai ngaru nang puli nang pada sephang than te kanang yele ban wat sephang kani ka eng relatif ngasa share hi pi tangba ngi bun sin ngi sem baik ba ga ngi sem ba ngi yasngo ba kini ki artli ki dan ka jing pher ngi ki pure ki f1 lane ki f2 ngi dei ban ai kini ki bot be lamba de ki tayo te hande ba de ki snang ki bam de dikina shu sambai ba de ba kum lo te bot ngi dei bot be da ka kilo da ka jing ai da kini kilo ka jing khia jing ka met ben jing khia jing snang te kani ba de ni ba kani artiyo ngi dei ban ai bam be kum ju ba ngi ai bam ki snang kum bo shi bo mo shi kani lai spa san program ngi hab ai be kani kum ba artiyo na de artiyo pada ngi la ban chen te kat padan ka artiyo ngi pala ban chen te kum ba pi ngala batai mine ba kani kom ya jung kini bat kani pada ka compare ki bam dati kena shu ki bread ngi hab yai be de kilo te hab be ka jingkhia jung kilo kat pat kilo ka jingkhia kilo yang ki snyang im long kampal long ban pen kilo ya ka bam sephang kani dengar amna don idea bha kanur kom namanga dang ile hi ban wat jing tip sephang kani te phila tip hi le phila sang thu hi sephang kani te yele ro ban tre na dakaliang jok phi ban khain lane ban divide yakini ki number kum hani phila ban yi phile ban divide pe ki tu ar ban ta te ka sami ban ai ha ka por step ke de ban ai kan no ba kan por do phai sngi kan no de ban ai te sephang de jong ko war jong u finisher nga karpa phi ban phinya khain hi da phi hi te kan bus kan ki sofiet pada ngi de ban ai si kilo ya kisnyang pun khon si sngi hadu si spa prasngi hakas sngi wa spa pra pada hadu kasngi si spa ka sngi de ban ai si kilo si teng ya ki te hakbai de ni ban ai si kilo ngi de ban ai si kilo step
si kilo menmet kalong ar kilo hakai sengi te gidon ki pra nang ru ba ki ba ai si praspa gram jadi seniang bepun kun si praspa gram step praspa gram meter gi jimbam pasnya ya ki seniang asu batai kulum mane ba gi dei benai ba si kilo men step si kilo no pai sengi ka seniang ba met te lada ai si spa di si praspa gram pada kalong ka damage no ya ka seniang kemi pada nomor ba man punduna than lum long oi sakaweru ba kitu seniang ki belahe lane ki beladon aspa kental ne aspa kilo sedeng phila ban kham pentam ya ka si kilo ro ha sin si sin ai te kabai dei bat kani pada ka ba sispa prasngi hadu ka sispa khausngi kani pada ngidon kam ban ai bat ki umpniang ban namar ngisem ba ladangi ai ta umpniang la ki pentam mi ka dei ko mai bam ka sniang kham kloi ban kha dei ta ka dau ngi ai kham pentam ha ka sispa prasngi hadu sispa khasau ngi ai kham pentam te ngenai no syaga laktusion ba mta poin no syak laktusion temtam ni hane laktusion pada ngidai benai si kilo steng men step si kilo steng men met kane pada kar komai kan lai hadu lai kosni te saphang kar kom ban pun jembam pada pihak pe yaki kun sniang pat lada ki kun sniang ki dut tu te kemun ngia penduna ki jembam lada ka jengki kun sniang lada ki stem te kemud ba ka biang umud ba kumni kar kumai bam jempi ka biang kane pada sapa dei phang ulak tusion phi ki nong rep na phi ki nong ri nong ai bam phi hapet thu hi ka tu kumai ulak tusion lada ki bun ki kun sniang ru phi dang kam ban kampun bun ki jembam ban ai la ni pla ban poi saka ar kilo step ar kilo men met ru te no phai sngi te phang kane phi nong rep hi postat ban pe benia bhai kane namar bi ban pe ye kane pade phi pe lambai ki khun dei su ban pe ye kami ha wala te tang thrai phi la sung thu ba tang kapat ba phanja persang khen so ka weng nai idea phi ba ban kumno phin tip ha phi ai kinu kinu jimbam kane ba khong sam ha we matai phi ba kumno bangin test ya kisnyang yo jimbam ma phila kane phi bat phai kane nan batai phi katrik ban khen ya ka jingkiu jong ka khon snyang kum subu mtamo phi ngi kuma ko tu ko we ka jembam bangadang sudap pus nga batai phang ba tu de nado khasan kilo hado si nado sa khasan kilo hado ka lai 4 kilo di banai starter te philap ni ne ma hani tu ngi hap le hap pedang jong ne pat hap le hap pedang jong ki kha ar teo kha ar kilo tambat mo te mata subu pintas ki sniang pintas ndu ki sedang subu lado ke sniang du kun sniang ba pitit lada ki don kha ar kilo bonsin ki sadio kha ar kilo dan boyo kha san kilo kun boyo hapo kha ar 4 kilo dang yo ki kun sniang te ngan batai phang kane khndiat ba kumno bangin tho ne bangin tip bau kini kun sniang ki bam jambam ki hatu ki kiu ne kim kiu ga jingkhia jongki phila bantes hakpo ki steyo lane apo ki artyo ya ki sniang mar ki sniang ki kun sniang dang suk banra lane dang suk ban le kumno roi ki te happy ai ki jambam phile kumde bantes ya ki kun sniang lambai ya kitu jembam pintas kitu jembam lamba kada ba tho te ka bai de ban tho ba kisnyang phila ban tho de kini jing tho ba kum kini ka kham suk mar bodang rit ki khunsyang ni suk ban ra le ban tes ban tho te phi tho ni rokom subo la de khata kilo phi tho no tu pasdang ju khata kilo phi ai atyo nade atyo pide phin pe ba ka kiu kat no ka jing khia tu phi ka ya hap ne ba kam ya hap bat kini ki number ane phila ban tho da la de ki kiu tho lo ka khobor ba hai phi te YouTube chumbam la kam ei to kom long ka don juk thut hanu ro sakoi ru ba ka bi dei phang ka ner kom tho ki don ki bret ro ki ba pher ki bo ngai phi ki local ki compare ban kar kom ki growth ka chumbam ki bam ju ande ka kiu ka met pade kai pher phi kama bhai ka ta
nama harus pang wajai kesenyang lokal ngai kesenyang lokal ngada le eksperimen ngasem baga kilong ta ki bam ju hi ki pure breed ki bam kumju bat ki lokal ki bam ju re ke jinghe kentiu kamet pada kai phel ka jong te mata ngathrai phila singkhu phila banya khenhi kini pat ki rukom te sapang kade formula phila ban screenshot na kitu mobile kini kani video hi lane phila ban whatsapp yang ngan sa nganai kani ka feeding schedule lane kabede sapang tu jumbam ru phila whatsapp yang ngan pha ya kitu ka formula badai ban clear nawal pulsin lada screenshot tu kam da clear bha te phi kontak hapo whatsapp tu te kum ka kan kham clear kham suk ep bat nga karpat ep bakum kidu formula phi bha ep ban pin print bo bhai kitu ei khanang ba kanjat kam hadin nama do shibu bai ha mobile bonsin da ja mobile te bola new mobile adu no tu formula te ka basuk ep di ban phasirok kitu ka ke formula ngene gane kom ai bam te ka pinbu apo farm ne apo akin binuru ka kampus kor kom tre te mtang la poisa bakot ngatrai phila sangthu te ngen se kundu pa khoi ka jimbatai pat